Ka seng henyu trap National Youth Front HNYF Northern Region kala late benno senyang Shaka School Nomiwell Memorial Secondary School Nongpo kumshi benta ban sno ktilang harengkat kanega school ban syakri bat ban ai jing hikai yaki khna kadong bat kathain Nongpo hakanega sngi la sakhilang da kinong penia jongka school Nomiwell kinong hikai bat kinong yalam ka seng HNYF harengkat president rangba jongki usamla rangba Marcus Martin haba keren hakati ke jingelang nakaliang presiden ke HNYF Northern Region ulakan tu yaki khna ban im tibriu tiblei ban im tipsngi kum ki khna pule bat ban poi syakathong bat kum usamla rangba udon ru yaka jingkerman ban yu I baki khna pule ban poi syakakerdan basha jrong bat kum ki khna school ki dei ban kiar yaki kam sniu nadu kane karta ka badang red usamla rangba Marcus Martin ula keren ru halor ka jing jong kinong hikai hakaba ula ong bakum kinong hikai ki syak set tulop bat shibun ki jing Henry ki IT na ka benta ban ai ka jing nang jing start ya ki khana school bat ka jing rap na kalian jo sorkar ru ni yo tang sanmut kinong hikai katar na ko SSA ti Henry kinong hikai ni dum kam di skumut ai sa skumut ru isa kam bat biang Henry kaliang jong ka managing committee bat kajing ya trilang jong kinong hikai di badon hakati ke sanction post ilayo kan good extra sa sangut kinong hikai nang bakuno gila ban peniat ya ke school isim sisa adu kata ban pendat dan siu ya katulok jong kinong hikai bat kumjur ban mintin ya ke school kumba kitiki na kayang sorkar tenteng buat ikatulog jong kinong hikai ru lai nai so nai kinong buat komentar kalau kuntahi ke na kayang jong ka MC na kayang sokarai nyelek kat bala ban penyo ya kata katulog jong kinong hikai ban share lang ka kinong extra na hikai ru ani idon sipun kijimna ha kana school ban pendik kendiang na kantati na school Henry ni ai mu doble ba lingba ke jing ya fun ke ni kai ya kene ko wi ke sen hala di badon ha kan ke school jing kila kolelam ban ai kini ki pangkha kilong di badon kampi ya di kata nama kan ko jing minta ke deka ship ha kami di benai ini kuwi di ship di kata jadi disebut badan ya kucing ai kucing kemer jadi ya kan babu hikai jadi Prof Serman hari ka step na school ki no hikai ki bersong ni pa ki ha kan ka benda ka ba pidon tu sim ya ka ka ba ki no hikai jadi ki hikai fi habidai ba ka pule ka dangle ba ki hikai ru kumno ban im tipsngi ha kan ne ke chok ka basniu ka ba imam ta ki noi kai jugi nadu ki long kami nanta ki long kpari don kin tenenti pi kumno kunyo ya kata ka start ka ba pin kiu clear mo anda pila da ki jingpure la kan ne school Nomiwell kilong ki officer hagi department ba ka te shem ya kene ka school kadai ka lenti jam ko jongpi kino hikai ki ya kenu jinge habide bat ka jisiu na kaliang ka sorkar habide bat ka tulok jongki indrei ki shem ya lenti kumno ban penang start ep bat ki shem ne kam dai dan bunyo ikut tulok indrei ban ai ep ka jinan kista telong ki batip sngi ki bas ngo ya ka ban snap ya ka jikai ka jongki kilong ki ba sbon ban IT ban met ban sim ya ka por ka ba kordor ki jongki shapi hadin ba kimi na yeng ban gi khoni ki jongki kiwan ban sumar ki ai kiwan ai ya ka tin la prang ye pi hapo ka school to shimba ka ne ka school ka dai ka syarat vet mo ka ban tebe jing shai ha ka ji ki jongpi kin thai ko chenrang dei ban le tip singi de benyo borom ya kinong hikai juhi kumgi kimi pa namar ke ka ba hiyo gi hikai ha school na try haying hinumyo te namar kita subonong ba kiar ya kijing bam raja kentam ikin thai jibab kwai dang kena karta ba pelet jimot agi jimpole juhi kenang ba
pinsalong kita ki nongelam jong ka pathei ki bahe ki bodon ni kita ka kerda mo ki samaj ram ni bodon ki ni kena po don ki perlok waju ya di biri waju ya bam wai waju ya sam kumar mo waju ya timsi waju ya shoy da namar rada ki shoy da tim snap ya ga jing hikai kinong hikai jumpi filong ki kena ki ba tam snake mo tim long ta ki kena hadin ba ndal adap kakak kendai senam hanek pi anda pila adap jingkule pinulong kita ki nongelam lene kita ki officer ha kajela ke jungi to shim ba kino hikai jumpi ki kai pi nadu ba pi dan red adu nda pila he ki don ke jing terang ka ba kin tin lenti pi ba pin yo ya kata ka kerda te nagaliang junga kum presiden juga HNYF i babu las margar phone ninga mana kiti yo adap oi kidon sha ke jinge e pi ki kun somla markum pahi usu thoi ke jinge jung pi ki kun somla kemong bade ki na school ki ba ki kmi pa school kali ke school rei i shem ba ki dei ki kun ki jung i mo ye pi phone ninga i ong don kam ji rap happy day bat ki jing ko ler mo kata ka pangkha ba ki ong tengong ibu nilai bubu ngan pak baik kata jirap nomor bang ngasutu ba ki hab ki beri jungi ba ki kun semla kan tek senang jungi ki beran pok skol ki sim jingi ngirum syah pol skol ki kan mau uniform ki padio ki por ko mo pi sirong le skol mangim syah time padon mo juti padon syah ngi tingtang ne kijak suraru danglong mun syah ki por ndai pi menta don kam ban sumar ya kane ka benta ka ba ka era ko jumpi kalailam sim kane kelenti golong ba I babulas bat ki nong hikai baro ki bolong ki jumpi ki pai kmat chepi ki jinge jumpi kamtam hakini ki posit bomunta mo I lawan senga bat ki lapan ya kene ki jingira ngalak loy manai mar kade iru ke snong ke junga hi kene ka bangandon I gong I bide I ong la bonong mi jumpi I bala kesan hinga kum kun jong kane ke snong merat dingkong ya ke kiat no kinung dikiat be an ki bodon